ka ketien jong ble mata ka si ka long na ka shithi ka ba ar sha o Timothy ka tolong ka ba sao ka khat ka ba lai bat ka ba sao ka ketien jong ble ka ba ong kum ni namar ka por kanjia habakin sha syukur ya ke jihikai ba janai henre habaki don ya ki syukur badat kin ya kan pen halade ya ke jihikai kat ba kum ka jingwa brai jong kihi bat kin pen phai no ya la ki syukur jong ki na ka jingjisha bat kin phai khmat shaki puriska upol utho ya ka negasithi ka baar sha o Timothy ban hikaya u kumno ban yalam ya ka balang hagi por ka bakishem ya kata ka jing ulama ham ya o Timothy bahkan poi kata ka por bakibru kin kentat ya kata ka jingjisha jong ka ktien jong ble bat kin kershan ya ke jihikai ki bayade bat ka jingkwa ka jongki lene kata ka jingkwa berai jong ka mat ka jongki kini kibriu shimet kin kwa ya kata ka jing pentengan bat ke jing sngau pha perthe ban ya kata ka jing shisha ka bayalam sha ka jing kala ka bamut bat ka jing penim upol ula penslur ya Timothy ban yaine ha ka bayalap ya ka gospel klem da khin ya ka jing persha lane ya kata ka jing sha kentat ha ka ni ka juk ka bang imenta khamtam ha ka por shuti lane ka por Christmas lane ka por New Year kibriu ki jubu hakamat ya kita ka jing rukhe ka bapau shabar ka jing khawai ka jing pen internet nang tak rem ki bet ki jing ai sungu bha ki ba kenjamat ban ya kita ka jing pengkre bat ka jing mane ka ba kenjam mensip ka jing kemen jong ka ayam ka kelalong no kata ka rongpong ka ba penlejimut ha kata ka ek ka barem ban ya ka jemut ba shisha jong kata ka jing kha ya Jesus Christ kumba upol ulamaham bor menta ki wat ya ki khubor ki ba penlong ya ki ban sngau bha Henry ki kier na kita ke jihikai ki ba khot sha ka jingkala ka ba mut ne ki ba tuklar ya ka rukom im ke jongki ka ba man la kasngi ki breu ki phai sha ka jing start perthe ban ya ka ba wat ya ka ta ka jing sha jong blay menta hagni kasngi ki bangi imenta pun sen ni ju sngau ya ka ne ka ba ki breu kiran ki ong ha ka jing sngau ka jonga sho kat bakum ka kten jong ble Henry kat bakum ka jing sngau ka jonga ki fokus tang ha kata ka ek ka ba ka ek mensim jong ki ka kren kata ka ek ka ba ka kten jong ble ka kren kata ka long ka jing im ka jing long jong ki bru jong ka ne juk ka bang imenta ki jing yesen bat ki jing lang ba kan jaman sim bun sin kila sha kentat no leni ki sha e no sharut nak benta jong kita ke jing penbiria lene ke jing lek kaya perthe ban pen sngop ha tang ya kamat kane ka pen i ya ka jing long ka ban nang roi ban jit ya ka ta ka jing sngop ha ka ba shipor ban ya ka ta ka jing pen kre ka ba bom jukut kan ba nginang pen kre ya ka ni ka ayom jong ka jing lek kemen ka ayom jong ka jing sngop ha nim de ban klet ya ka jing mut ba jelu bat ka ba kan jaman sip ka jing pen kre ka ba shisha ka kentup ya kata ka jing perkhat ya ka donut jongi bat ka jing pheliu ya ke jing de jongi bat ubli tang ban pelet jingmut tang ha kita ki ek ke jing kemen ba pau shabar shibon bha ki long ying long sem ha ke ni gesngi ke bang imenta ha ka por Christmas ki penlut ya ka por jongi da ki tayo da ki benai ban pengkre ya ka yeng jongi ban pen internet ya ka yeng jongi ban thet ya ki sopti ban thet ya ki dress ki jongi ban thet ya kita ke jing ais ngomha bat ban penlong ya kita ke jing khawai ki ba he ya ki party ki ba he Henry ki e no ya kata ke jing le jing seng ne ke jing pule lang ya ka Bible lane ke jing dua ka jing penjan ya ke jing im jongki sha oble bat ha ka bokut jong ka ayom ki sngo athai ki sngo ba ka mensim jongki ka thali bat ki sngo thu ba ki do no ya kata ke jing kemen ban rekhi ya kata ke jing kha ya opres bonsin ngilap ya kene ba hakapor ba ni yelek kemen Christmas ni syar karol ni syar singom hakapor Christmas Henry marasin kut ke Christmas ni sing kenja namar kata ka jing kemen galong tang ke ek ke ba buan nabar kata ka jing kemen ke bawan napo jong kemen sim jong Henry ladangi pengkre ya kata ka ek ke bawan napo mensim jong lene ya kata ka ek kan bakum ke ketin jong blai lene kata ke ke bapenjan ya kan jingin jongi shaublai wat ladangin long marwero ngin snow kenja namar balai namar mensim bokho jongblai
udon haka jim jengi udon haka mensem jengi berkata ka jingkemen jeng ka shlei shabar dena markata haka por bangi pengkre ya ka Christmas ka jing pengkre jengi kam de ban long tang kata ka ka bapao shabar kumbangi decorate ya ka yeng ka sam jengi kumbangi penthama ya ki sabti jengi kumbangi penthama ya ki ki badan shabar jengi ni pengkhoi ni penjinger kumtaro ni de ban penthama ya ka mensem ya ka donald ka jengi ban penjan ban kham penjan ya ka jim jengi shau ble ni de ban pengkhoi ya ke jimut ke jim berkhat jengi ladang ni don ya kita ki ke jing skosi ke jing penmong ya ki we leni kata ke ka ba ni bat ya kata ke ka ba ki we ki le sngo ki le sniu yangi kan mau ni de ban map ni de ban pengkhoi noi ki pat long pat ke jing thau ki bathamai hakapor Christmas ni de ban ai khuble tang na ki ti jung henry na po jong ka ban sem ka jongi kata ken ka long ka khubor Christmas ka ba kongsan na ka banta jongi pat habangi shat karol habangi shat ya kata ka jing kuman Christmas kumta kumba kata ka jingruai Christmas ki bang to ai ba kata ka mensem jung iru ka bang ban kendo ya auto mensem bokoi ban kendo ya khon jong ble u Jesus Christ ubala wan shaka perthe nak banta ban syayap nak banta ki pop ki jongi tongin shat tongin kemen namar hangi lakha ya khon nong Jesus Christ kini ki kentin jong upol ki kentiu yangi ban penkela ya ki jing perkhat jongi hoj ngim laban ong ba kita ka jingir khe kita ka jingkman ki long ki basnyu kim long ki basnyu henry kim de ban tap satya ya kata ka jingroy bat ka jing ai tilut jongi ha ka jinglong bensim hauble tongin penyahap ya ka ba syabar bat ya ka ba syapo jong kemensim jongi da ka ba ken mau ba ukris ulong upedeng jong ki baro ki bangile Shibun bha ki long ying long sem hakum kani ka ayom ki don ya kata ka jingip her jong teng teng ga kemi ka kwa ban thet ya ka sabti na ka mental jong ki khot uk papat yok pisa kami no kata ka jing akan ad habdeng jong ki kan mau ka Christmas kam dej phang jong ka jing riap kan mau ka Christmas kam dej phang jong ka jing lek bam do henry ka de kata ka ka ba badon na po jong ka men sem ka jong baik yok iklat ya kata ka jingmut basisha jong ki Christmas tu ai bo play ungkur khu ya kani ka jing puli bat ka jing ngap jong phi na ka tien jong ble ha kani ka step jong kani ka sngi tungin wan ha jong ble ta ka bangin pendem ha ki jutuai tungin duai ble wok pa jongi ubahap nek ni wan ha khamat jome ha kani ka porthe ka ba bon sen ka bu ha khamat ya kata ka jing ngau ba porthe ban ya ka jing sha jome kham tam ha kani ka ayom shuti ka por Christmas ka por New Year ha ka ba ki jing pen thut ki ba bon jai ki pen kan mau yangi ya kata ka dau pasisha jong ka jing ruk he jongi ka jing ai jong Jesus Christ try yarap yangi bangin yele prosya ya ke jing pen shoy ban penle jingmut tang ha ki jing kre ki ba shabar but haka jaka jong kata ngin pen kre ya ki donot ki jongi na ka benta jongi hika yangi bangin khenkor ya ke jing mane ban ya ke jing skopa ya ke jing perkhat ban ya ke jing bonkam but ya ke jing donjome ban ya ke jing skopa ka ba kenja pertai peniklan bor yangi kohpa bangin pet shame tu ai ba ka jing im jongi kan penpau ya ka jinglong ka bayade jong ka jingkemen bat ka burom ka jome ka jingkhe bat ka jing ai tilot kat bangi dang pengkre tang nak benta ke ski shuti henry nak benta ka bom jingkut bat me haga gerteng jome Jesus nok nem jingi duai tungin onglang amen.